Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Chakit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Mentaka singi ke Joint Action Committee Rewar Mingi on Commercial Vehicles lem ka KSU Penursula Unit kala pelong ya ke jingeki ha Penursula Civil Subdivision dah ka bayat kecat bat lang bat ki plakat na duk parking lot Penursula ka badan hayau hadu ka office traykam jong ke Penursula Civil Subdivision bat kilayo ru banrung hapo Phyllaw office Henry hadian ke jingwan Tuklar no USDO namar baki klimshim lapan permission na ko office na lor kata kila kendria no khampaji na ka Phyllaw bat kila lej ban shong no hasurok ba hajan ke jakarung sho office hakatei ke sngi la yo banya kren bat chairman jong ka GACRMCV uba Diamond Stone Lingdo ubala ong ki persya ka sorkar namar kala penki khajna jong ka petrol diesel namar klemper khatshu yaki banyak kali Kamai Shu ulaong baka sorkar jilla lada kamuan ban bat yaki kali jongki ban pak duty election ne kino ki kam shim lapan jingbit na kitrai ne Nongñiah kali Henry kala shule kat bamuan kumbaya thiet lang Henry balai pat kitrai kali Kamai kin hap dapan jingbit na ka sorkar ru lada don kum kini ki jingdawa ban yo ya ka hok Long lem kiwi ki jaka shik office tu DC kiwi jaka ba kiwi office tu SDO tingi lem kunta ndai hakan yang jungi apun slangi kenduk cinge kum ka JC nama kata ngi faiden no i kene kam bat ngi sim no ya karai ba ngin num tursu shakmat ba de ni mata nai ngin shong no shek surok kelenti sengkeng ban pen pau ya ke cing persya jungi halor kene ke jingle kuman jong sarkar klem da penhiar ya kata lompnyang ke bangi kat kum ke tindawa ke ni tengi siam hi ba kum ngang kaliang jungi pat ki Nongñiah kali di nongbuk kali man kapor ni siam cinge sibun ba namar ba ka sarkar pat ha ba ka donkam ya ke cing ki kam jong sarkar na ka benta ke jungi ki nongbuk kali pat judon kata ke cing kenjok ke nang ki trai kurup be ya driver hasiteng lenti klembam klemdi ra ba ya kali jungi kembe klemdon kan hato kata ke kali ke ba tilang ba sarkar kali jungi ke buria pisah ke sarkar ni ke bangi thiet na ka plang la jong hikum kita ki ngini bangi pengiwan hakani ke office bang ba ka song ba ka dak office ka jungi pai ba na ka benta pai ba ngiwan hangani ka cing telut musim ngim semua na ka yun namar bai bele namar ba ki sarkar pan dak ka hukum yangi apa ka don kam kanu ka benta la dep kena ban kem ki election duty kini kita na benta ka duty sarkar bangi licin ya ka payment ya ka pisah bai seo ka jungi na benta ka bagi sim ya ka kali jungi damut ni sim jinge watang degi benai ki snem ro ni miok shu ka to ka payment bat ka cing pencar kalong seduk pelat te kalong ka ke la dangile ya ka badai na ka benta ka hok jungi pai ba saya de ke cing pengkhen ai ka sarkar da ka sarkar ka le na benta jungi urit uria pat yo pai ba ukon urayot ka cungka ka mde ke cing pengkhen ai ha ro ban sukem halanti sengking krem da mencur ki trai krem da mencur yu sukem bai kan yu na phang ta kata ka dai kam de galanti na benta jungi te to jakane mlele na mar ba ka de ka an ngin ya sha hi tengin dawa be tang ka hok bangi de ban yang halak jong gi kitat jong gi haduk mentah haduk bangin rayo kini ka thong jing chop ten ha kani ka port na kaliang junga presiden jong GSC ten ngai ngasngau singan bangasngau ba ngan ai ka burom na ka benta kani ka KSU Penursula ka jongi ka badan hang report ka bala ban ai cing kersan lam jongi halak kani ka jingki ka badan burom jongi bat ka cing dawa na ka benta ka hok ka jongi namar begini kiseng gide gi yo ilem om ngila ba ngila ban siudor na ne ngila ban siu ka nong kaliang na ka benta ka jongi hendai ban benduk ke sini ka ya hendai namar ba maki gi nong yalam jongi gi hang ne ka than diwar kim kini gi kon samla gi bio i ya ka kya ka shon ba ka jing pai ba gi kloi ban ya mi rengkat ban ni ha ka ne ka por ka ne ka sni ka benta nang ne sakmat ban ya ki na ka benta ka ne ka jingki ka ba ta ya ka yap ka im jong upai pabun balang ha ka ne ka than diwar jongi yo ilem na benta kata gi kloi ban ni snap ti ban kong shap kata masno an ai kata ka jing snow sun ya ki driver try kali nak ni kathan aba kilamat sibon ki jingat akini ki sngi ki bala lenya henrai asgawan pendam jor ya ko sarkar amar kejimbam suknyau kejimbam khut ka joka aka
day jika dor jaki upnia mulai sobat noi serta lada ki driver ani kita try kali idai ki anti government boleh ke serta perkendai anti people apa ki knyot ki pajba kisnyot ki norep ki ba nak por sakni ka thanjungi wat tak ki dangdan kisnong ki ba tang kasurok ro kepala ngarwa aku kane kapor kalau pergi hapkit kita kijingrap joki ban one day sayo ndak apa he jakala surak ro umnan kali ndai balai kita sarkar ka perkat ayu kala namta kirit kiria bat lada kasngo bayau kita ki driver kuma kala ni syai haki lat pathai kubar menin bakala penihada arangka hendrai ka sarkar ka bam kena tengka atau nantre sarkar mi tulok ndai ki driver pat ki ai tang arangka atau ki hun te nakaliang hi kaseng ka penremjul bat ka kentharo ka sarkar ba lada long kepala ai ka message ai ka komen ka babiang ya baru hi ki dukat ka association naki keleng badan hakani ka joint action committee ta nakaliang chunga khamtam nakamau haporwang khan prestun tersong uang ngan sekri hok yapi pajba ban ngan le ya ka ka kajing start jung blai track na tinjrong ngai kan ni kajing kendo jungi jungi ki pajba hatu ule ayu yangi hatu phai khman em singi hatu pen em yangi bad hadu kata khingkai yangi ki debar wat ju khingkai yangi ki debar pitip ngi ki debar ngi bat akti ya ka mesim riu bat akti ya ka mesim riu ni nadu nang ni sedu seson nasor sing ni ni sekri hong ni lam hong iki hadu hag kisong kitau marbale ni sekri hong ni lam hong iki hadu kisong kitau namar ki de ki mesim riu ni sekri hadu kata namar ki debar kidon kata mesim ke ba hadu kata jingba kle ya kino ki pesenjar ke besong kali jongki na kata dau somba MLA badan prom jingi peilem ya kajing jongi hakni kathan jongi bat kumju lada simtak singi ka don jikta adu kata nadu ka lockdown sistem jandap sistem ban mentaru ka don so kani kajing huriura hangta kadai kajing yang nu kadai kajing yangi pajba kadai kajing yangi ki driver kali nang ta dau lada fikwa mentak ban khajana balai fimtak ya kakiat 10% balai fimtak ya ka secret duma 10% balai fimtak ya ki kesau ya ki bar ya ki 10% nang ta dau subha spek lem yang pajba senai lem yang pajba berkanum kata yang pajba rai lada fi sim ya khajna yang pajba ni dan hapdeng ke jing sosi bading thang hadu kata